Ka Music Department jong ka Regional Institute of Advanced Studies ka khot ka weria baro ki riu don sap ha ka ne ka shlem ai jingi kai ha ka put ka tem ka ruai ka siaw bat ki wei de ki jingi kai ki be de bat ka put ka tem ka ne ka jaka ai jingi kai ka don ha diwan nong tulu hajan ka yo umdan Riphoi district ya ki jing tip ki ba khapnya phila ban shufun hau neu number harum khandai riu wei rr riu sau khandai sau neu Umrang Christian Endeavor Society kalarake ka youth week da ka one day penalty shot out kum shibin taban kentiu ki khun samla ka balang bat ban penmi shushu ya ka fon jong ka society hagane ka sngi lawan ban pli ka ne ka one day penalty shot out dai ba Silvanus Malai ibala long I kong san hagane ka sngi bat kum shibin taban no senyang ya ka society ila no ai ka jing ai sngob ha kum ka dak ban ai jing kershan ya ka society umrang rengkru Haba ai jingkren na kaliang kong san hakane ka sngi ula kit bok kit riang ya ka CE society baka nang kiu irat shaprang bat ula kentu ya kinong ya le kai bakin ya le kai da ka jing jai bat ka jing ya buram iwe ya iwe kum kane ka teo kum kanya ai men sim ki para samla banyo le kai football kalong ka aka ka basngau tenat banyo dan bedalang bat pi ki khun samla jong ka snong ki khun samla jong ka balang hakum kane ka po kham cham lei maka de ki ka si ka tayo ko bakan mau kerpang jong ki samla ka youth week papila la ban le shibun ki eki program kit bok ki riang ep ka balang ka Christian Endeavor Society umrang rongkru papinang la ban le khamba shibun ki wei ki bentaru jang ka football re ki wei bentaru kum ki bible quiz ki ni kita ki competition apo kabalang ka jongpi bapila ban penia ban tulun manus nam namar kani ka eke ga bapni peni ka jingelong itli jongpi apo ka wei ka balang ka kerhun balang ka jongpi kalong ka eke ga basotana namar kata kitbok kriang epi wei pai wei pada apo ka jong ka balang ka jongpi jong khamtam lei kene ka society ka Christian Endeavor Society ka jong pi ba pinang la ban le shibun ki aka ki ba hakisi ki banang sawan menta pinang don khat ni henry pinang wan shibun pinang bon shuisho tenga kermen scam ye pi ba ki aka ki jitmu ba ba kin long hero ka ba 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 pibu always ya ka aka jumut prakhat jong pi ya ka bolong positive pi yo hi ya ka bolong positive kamut apa pi perkhat ik babah pinyo ik babah tada pinon lupa ka jimut perkhat ka musniu kamut ba wan expect pinyo ka babah dehlor kata kanong rim ngadon hangni baron sakhi pi ngarung am dadon ni ban ai ni ringa suwan kum gadak aba nakaliang kinoi lam ki jong pi kiwan ban khot ban kerpat ki ong ba ni don kam jingrap jong pi sabawan se ban pli kenika final t-shirt out ni ong to ngalong balakloi aba kamdon kuwi ki kam ki ba wit ki ba te yanga hakpor bangalai te nga kitbok riang am dadon sibun ki kentien ban krani pi hendre nga kitbok riang ba kajing tumu ko ba jong pi pin poi hau thong jong kajing job pat kinoi le kai rung kerpat ipi ba pin le kai sngorit sngotanan akajing le kai kadon hi ki ba job ki don ki barang om ban su le kluma man penmi kajing kluma ni bania kenjat yo priyo amar babor aba don ke jile kai pidi ban don ke kan sim ban ye ke jile kai kata sporting spirit ke bong pareng ma di kata kadau ngker padi pi le kai ra ba jai da ke don purom khnang ba ke jile kai jong pi kan long wi chunan khnang ba phindang la ban pitang ha ki si ke snam bedang wan ro kumjo